kawei thuk Yamaha R15 bisau kabadon yau registration number ML10D not pra khandai henriu kabadi try jong ka Alisha kurba kala sha Rongtuh no haki runar ki bomla ban itu satya haka step jong ka khandai trik Lber R1000 haka por kumba arba James step AA nakaying jong ki bahiying ha Umdihar Hariboy district ki try jong ka ne ka thuk kila karpat ki pai ba baro ki balap lane ki ba yu iya ka ne ka thuk pakin sngom ha ban pentip sha ki ne ki number phone khandai lai riu prasan pra khandai arnot lane pra nyeu sao san nyeu not non